Hello paralok, welcome to my channel. Te kane ka dei ka first video jong nga, first time jong nga leh video. Te bad nga kwah ruh ba ki clear clear baroh, bad noob, bad pro, bad la nang baroh ba ki clear. Te nga kwah ban pynleh ka challenge guild bad challenge ka shnong ei. Te sa pynleh ïa nga ba ki kwah ban ïaleh ka shnong ne ka guild ne. Te ban ïa nga sa pynïaleh nga. Bad sa like, subscribe lang, support lang paralok, para Khasi ïa ngi para iwei iwei. Ngi ruh support lang ïa phi. Te kane ka dei ka video ba nga sa sdang mynta. Te nga sa pynïaleh, nga sa sdang ka ïa ka live stream Sunday. Khublei shibun paralok mo. Sa comment ïa nga kiba kwah ïalehkai sha guild ei, sa comment ngan sa pynïaleh beit. Te paralok ngam don kyntien re, tang kane hi nga kwah ban kren ïa phi. Sa share, subscribe lang. Sa comment, share, like beit. Sa share paralok phi ruh ban ïalehkai. Sa pynlait ïa ka live stream. Khublei shibun paralok. Ngin support lang iwei iwei. Khamtam para Khasi paralok mo, bye. Sa pynïaleh ha ka Sunday live stream. Sa comment ïa nga mo. Khublei shibun.